Ïa ki met basah jong ki shi kmie shi khun kiba la lap na ka jaka pynlang um ha ka step jong ka 2 tarik Lber 2025 ha Langtor, Eastern West Khasi Hills District, la tep don burom ha ka nohphai sngi jong ka 4 tarik Lber 2025, hapdeng ka jingsah um dum bad ka jingïam kthang ki bahaïing lem ki nongshong shnong. Ka jinglap ïa kitei ki met ïap jong katei ka longkmie bad i khun shynrang ba dang 2 bnai ka la pynsuh jer bad pynpar ñiangkhriat ïa kiba bun, khamtam hadien ba ki hynmen bad ki bahaïing jong kane ka longkmie kim pdiang ba kan dei ka jingpynïap da lade, hynrei ki suba ba la don ba shim ïa ka jingim jong ka. Kane ka longkmie kaba 25 snem ka rta kaba la tip kyrteng kum ka Kong Darisha Lyngdoh Kynshi, ryngkat i khun jong ka ki la jah rngai ha ka janmiet jong ka 1 tarik Lber 2025, bad na ka liang ki bahaïing ki la wad ïa ki baroh shi miet pynban kim lap ksai satia, bad kane ka la pynlong ïa ki bahaïing ban pyntip sha ki pulit. Dei tad haduh ka step jong ka 2 tarik Lber 2025, hadien ka jingwad shnong la lap ïa ki baroh arngut na katei ka jaka pynlang um ha katei ka shnong ha ka por 9 baje mynstep, ha kaba ki bor pulit ki la wan ban tohkit bniah. La pyndep postmortem ïa kitei ki shi kmie shi khun ha NEIGRIHMS ha ka 3 tarik Lber 2025, bad ki bahaïing ka Kong Darisha ki la dep ujor da ka ejahar ha ki bor pulit ka Mairang Police Station, bad kyntu ïa ki bor ka aiñ ban tohkit bad ban lap ïa kiba don kti. Ki la ong ba kam dei ka jingnoh ïap da lade, hynrei ka dei ka jingleh dusmon ki riew thrang snam kiba la shim ïa ka jingim ki shi kmie shi khun. La ong ki bahaïing kiba la pynpaw ba u briew uba ka Kong Darisha ka pynkam kpa ïa i khun shynrang jong ka u la kyntait ban kam khun bad u byrngem pynban ïa ka. Hashwa ban rah ïa ki baroh arngut sha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Langtor, la ïoh ïa ka jingkren na ki bahaïing, ki kñi bad na ka liang ka shnong lyngba u Reliable Stone Lyngdoh, u sordar uba la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor kane, bad ong ba kum u nongïalam shnong um sngewngeit ba ka Kong Darisha kan shim hi ïa la ka jingim ha ryngkat u khunlung uba dang 2 bnai. Ha kaba ïadei bad ka jingpynkam kpa ka Kong Darisha na ka bynta i khun ïa uwei u briew, u Bah Reliable Stone u la ong ba khnang ba ki nongshong shnong kin ym sngewthuh bakla, ka la don ka jingbyrngem da utei u briew ïa ka Kong Darisha bad ïa ka ïing jong ka. U la ong ba kum ka shnong ka la ïarap katba lah ban ïoh ïa ka jingbishar hok, hynrei kane ka jingkhlad noh ka long kumba don kiba dusmon bad ka jingpynïap ka long kaba la don jingthmu lypa. Ka don iwei i khun iba dang 2 bnai bad ita i khun ruh i la khlad syndon ryngkat bad la ka jong ka kmie. Ha ki riew thrang snam te ha ka jinglap jong i ki bahaïing hasem, ka Darisha dei ka briew kaba jai jai bad ka long kaba shida jingmut bad ka long ruh kaba phylla. Kaba ïathuh lut ïa kiei kiei kaba ngi ki hynmen ki para ngi ju kylli ki jingkylli ïa i. I la long ruh ha ki kam ïing ki kam sem bad ha ki jingïada, jingïadei bad ka kam jong ka shimet. Hooid, ha ka jinglong briew ka lah ban don hangne hangtai ki jingduna, hynrei wat la katta ruh namar ki bahaïing hasem ngin ym thew namar ïa ka jinglong jong i. Ngi ki hynmen ki para ngi sngewthuh kumba ïa ki jinglong jong i. Kumta ka long ka briew kaba koit kaba khiah bad kam da don koit ka jingpang kaban ktah ïa i, hynrei kum ki bahaïing hasem ngi sngewbha da ka jingduna ka jong i ïa ka, namar ba ngim poi pyrkhat ba ka naduh ka jingïaid lynti ka jong i ha ka jingshisha ngim poi pyrkhat ruh ba kane ka wan jia ha i. Nga kwah ba ki briew kin tip ïa ka hok, kin tip ïa kaei kaba la jia shisha, khnang ba kin ïoh ka jingjngpyrkhat bad kin ïoh ïa kita ki jingsngew ha ki, ïa ki jingsngew bad ïa ki jingbishar bad ïa ki jingkren kiba hok, kiba ki dei ban kren bad kin ym kren ïa kano kano kaba lamler. Kata ka dei ka jingkwah jong nga na ka liang jong nga kum u sordar jong ka shnong mo. Te ngan shu ïathuh ïa phi ba ha kawei ka sngi, ki la wan ki bahaïing jong ka Darisha, nga kynmaw i wan i Habrit Nariful ruh. Te i wan ïathuh ïa nga i ong ba ka duh duh ba u wan uto u kpa jong ine i khyllung ba la kha, ki ong. Ka ong i wan i kpa jong ine i khyllung bad I ong ba i wan byrngem, i ïathuh ba i wan byrngem ba ym dei ban kam kpa ïa i. Bad i ong ruh ba dei ban weng ïa ka kyrteng na ki kot ki sla, kata ka mut na ka birth certificate ruh ba im dei i kpa. Te nga kylli i byrngem kumno, i la ïathuh lut ïa kita ki jingbyrngem. Nga tharai ha kata ka por bad u para kmie jong i Duhduh ruh, jong i Hep Bri i don, u Bah Lur Phira ruh u don. Te da la ïakren kumta nga ha jinglong rangbah shnong, ha ka dustur Khasi jong ki ruh ngim dei tang nongsynshar, ngi long kum kpa, ngi ong, tharai nga ong u dang lehraiñ ruh ba dang shu ïoh khun mo, ïa sngap da ka sngap. Te nga khot ïa u Bah Lur, nga ong ba peit ka jia kumne, u briew u wan byrngem, u byrsit, u batai kita ban ai case kumno kumtai, ba phin ïaduh ïa kata ka ïing ka sem, ba phin ïaduh ïa kata ka khyndew ka shyiap, lada kine ïaleh case ba kine, namar ki ong ki dei ki briew kiba ithuh lut ïa ki pleader baheh baheh, ki don kiba ha ïing baheh baheh. Te nga ong sngap la ka sngap. Nga khot ïa u Bah Lur ha kawei ka sngi ruh, nga ong me dei u hynmen ar kmie, ong ïa ki ban sngap la ka sngap, ïoh ka dei tang ka ktien ka jingburom, ka jingbyrngem ba dang tang ka ktien. Te sngap la ka sngap, ïoh hadien ha bud ïoh ka poi ka shongkha, ïoh ka bha ka miat hadien ha bud. Te sngap la ka sngap. Ngim dei ban ïa pynshah ïa kine ki kam. Ïa kata nga kren ïa u Bah Lur Phira na ka liang jong nga kum ka shnong, nga ong sngap la ka sngap. Te hynrei la ïa sngap katto katne por, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ka shnong, da la ïa sngap hadien katno katto katne por, ka mih ka wan sa ka pleader notice na kawei ka pleader. Ka wan sa kawei ka pleader na ka wan kawei ka pleader notice na kawei ka pleader, kine kiba ha ïing ha sem jong i Duhduh ki la ïatieng. Ki la ïatieng, ki wan pyni ha nga ïa kata ka pleader notice. Te nga hadien ruh nga ïoh copy ïa kata ka pleader notice, namar la ai copy lang sha ka shnong, ki da address ïa ka shnong ruh. Te ynda la ïoh kata ka pleader notice, ngi ïa peit. Te ngi da la ïa peit te nga ong ki da ki la wan kylli na nga, haba ki briew ki nongshong shnong jong ka shnong ki peit ïa nga u sordar kum u nongïalam, kum u kpa jong ka shnong, ki ong ngin leh kumno ïa kane. Te namar nga ha jingsngewthuh jong nga ka long ba ka pleader notice lada ka poi teng teng ngi lah ban shu sngap da ka sngap ruh. Hynrei nga shu kwah ban pynthikna namar nga tip ba kane ka dei ka longïing longsem kaba duk kaba kyrduh. Nangta ïoh ka poi sha ka case, ïoh ka poi sha jingeh. Te nga kwah nga ong ïa i ha ti ki por kiba ïeng sem nga ong ba namar kane ka pleader kaba ïarap ban pynthoh ban ai kane ka pleader notice ruh, ka dei kaba ngi ithuh ithaw ba nga tharai phi ïa tip baroh. Ka dei kaba la ju ïaleh election ruh na kane ka constituency jong ngi jong Mawthadraishan. Te nga ong ïa i Bah Lur Phira, ka bha me leit ïakren ïa ine i pleader ban tip. Namar ngin tip na ki pleader hi ki long serious haduh katno ba kin ïaid ïa shakhmat ïa kane ka case jong ki, ba kin ïaid da ka case. Kum u Bah Lur Phira ruh u don lang, u dei u hynmen ar kmie, ïa u da leit kynduh ïa kata ka pleader. Ka ong lada kane ka khynnah kam leh ïa ka DNA test ban tip ïa ka jinglong kpa une u khyllung, ngin phah kem ïa kane ka khynnah, ngin phah kem beit ïa kane ka khynnah. Kata ka dei ka jingong ka pleader, ngin phah kem beit namar ba ïoh ka kam kpa ïa une u briew uba lehse um dei u kpa jong ka. Te ynda la wan kata te ka mut ka la wan sha ka jingtieng ïa kane ka longïing. Te ngi ong kumno, haba ka la wan ka jingtieng dei ban leit sha ki bor jong ka aiñ. Haba leit sha ki bor jong ka aiñ, ngi hap ban leit sha ki pulit, ngi hap ban leit sha ki DC, ngi hap ban leit sha ki judicial magistrate, katba dei ki bor peit jong sorkar kiba dei khmih jong ka aiñ. Da la poi ha ki pulit ki ong, ïa kane hap ban register da ka kynja FIR ban khnang ba ngi lah ban ïoh ïa ka test. Nga kynmaw ba u Bah Lur Phira ki leit lang bad u Bah Duh ruh ban leit sha u medical superintendent jong ka Tirot Sing Memorial Hospital. Ha jingshisha kata ka por ngim don kum kata ruh ban shu leit beit ban ong ïa u doktor pynleh ïa kane ka DNA test. Ban ïakren ïa u heh jong ka hospital jong ka Tirot Sing Memorial Hospital, ïa u medical superintendent jong ka Tirot Sing Memorial Civil Hospital ban ong leh ïa kane ka DNA test. Hynrei u doktor T Lyngdoh uba dei u medical superintendent jong ka Tirot Sing Memorial Hospital u ong da kaba shai, u ong ba peit ka la don ka pleader notice, ngi ruh nga la ïoh copy, ka la long kum ka case, ngim lah ban leh ïa ka DNA test khlem kano kano ka jingthoh na court. Ngi donkam ka kynja court order kaba ngi hap ban leh ïa ka DNA test. Te hadien ba la ong itai doktor kumta, kiba ha ïing ha sem nga tharai kim banse ba kin ïaleit lang sha ki pulit bad ban ai jingthoh ban ïarap lem ban ngin pynïoh ïa kata ka DNA test lyngba da ka jingbthah jong ki bor sorkar. Nga tharai u judicial magistrate hadien ba la register ïa kane ka kam ruh u la khot. Nga tharai Ha ka jingithuh jong ngi, ka jinglap jong ngi na shnong, namar ki pulit ruh ki la lap hadien ba la dep ïa kata ka kam ban register ïa kane, u judicial magistrate u la khot ïa kine. Nga tharai ka la don ka jingbthah na u judicial magistrate ruh ba dei ban leh beit ïa kane ka DNA test. Kiba ha ïing ki ithuh ïa nga, ki ong ba i khyllung i dang rit, ngi hap ap haduh ban da dap hynriew bnai mo duh duh. Oh, hap rit. I ong ba namar kata ka dei ka rule ba ïa ka DNA test hap ap la kumno kumno ap ban da dap hynriew bnai u khyllung. Te ki dang ap ïa kata. Te ki pulit ruh ki ong ba ki ïathuh ïa ngi ha shnong, ki ong ba ki la khot, ki la ïathuh ïa une u kpa uba ka duh duh ka pynkam kpa, ba u dei u kpa jong kine, jong une u khyllung. Ki pulit ki la pynsngewthuh ïa u, ki ong ba lada me kam kpa ne mem kam kpa ruh kan sa ïeng ka hok. Lada me ong kumno kumno ruh ym don ba sngap. Kaei ka jingshisha kan sa mih beit hadien ba la ïoh ïa ka DNA test. Te nga tharai ki na ka liang jong judicial magistrate nangne napoh Mairang jong ka district ka jong ngi ruh u la khot khatduh ïa kine ka 28 tarik jong u bnai Feb mynta u snem. Hynrei na ha ka 1 tarik pat de ka jia noh kumne. Te ha ka jingpeit jong ngi ka shnong ngi la sngewsynei, ngi na pyrliang jong ngi tang ha por ba ngi leit peit ïa kato ka met ïap ba ka jia pynban kumne, bun na ngi ki rangbah jong ka shnong ngi la jaw ummat. Namar ha ka jinglap jong nga kum u rangbah shnong ruh nga lap ba ka duh duh kam dei kaba thok. Nga kynmaw ha por ba ka wan ban ïathuh ïa nga ruh ka ong ba un leh kumno ba une u kpa jong une u khyllung u leh kumne, u leh kumne. Nga kylli nga ong duh duh, phi peit mo, ïoh phi leit kam kpa ïa ki briew ki bym dei, phin sa shem shitom. Namar da la test, da ka DNA test lei, lada kam dei phin sa shem shitom. Nga ong ïa kine ruh. Hynrei lada ka dei, kan ïeng ka hok ka jong phi. Nga kren hok beit ïa kata, nga ong beit peit ka test, ka jingshisha kan dei beit ha ka DNA test. Te ap, nga ong da leh DNA test phi nud, namar phin lap beit ba dei u kpa, ka ong biang beit. Long ha ka jinglap jong nga, nga ïohi ba kine i kmie jong ine i khyllung ka jinglong la kloi ba kin leh ïa kano kano ka test ruh ka pynsngew ïa ki rangbah shnong ba kine ki briew kim dei kiba thok. Bad sa kawei nga kwah ban add hangne ka long, nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba i duh duh Darisha i dei i khynnah mo, nga lah ban ong i khynnah, nga la heh bun nga, ba dang 25, 26 snem. I dei i khynnah i bym nang ban thok. I dei i khynnah iba hok kum angel, nga lah ban ong kumta. I long kum khyllung. Da ïa im ju nang ban mai briew, im ju nang ban tim briew, ka jinglap jong nga, bad im ju nang ban thok tang khyndiat ruh. Ka jinglong jong i ka long beit kum uto u khyllung. Lada phi thuh i wan shaei, in ithuh lut phi wan ei, phi leh kam kumno in batai lut, nga leh ïa kata ka kam, nga leh ïa kata ka kam. Phi ïakynduh ïano kan batai lut. Te da ong mano i kpa jong une u khyllung, kan ithuh beit u dei uta beit. Te nga ngeit skhem ba i dei i khynnah i bym thok. Te ngi dap da ka jingsngewsih, ngi dap da ka jingsngewrem ha shnong ruh ba kum kine ki jingjia ki jia ha shnong ha thaw mo. Te na ka liang jong ngi nga shu kwah ban pynpaw ïa kata kaba phi phin ym ïasngewthuh bakla ïa kaei kaba la jia baroh. Ngi la ïaid da ka lynti kaba hok. Ngi kwah ba i duh duh bad i khyllung in ïoh ïa ka jingbishar hok. Ngi la ïaleh katba lah ban ïarap ïa i duh duh ba in ïoh ïa ka jingbishar hok. Bad lada ka don ka jingbakla na ka liang jong ngi ruh, nga pan map na ine i khyllung iba dang hok ha kane ka por, na i duh duh iba hok, ba ngi la ïarap katba lah na ka liang jong ka shnong, ngi la pyrshang ban ïarap hok. Na ka por sha ka por ki wan kiba ha ïing ruh ngi ong ba ngi dei ban ïoh beit ïa ka jingbishar kaba hok. Ngi kwah ba kan ïeng ka hok beit. Ai ba ki report kin mih, ai ba ka DNA test ruh kan ïaid shakhmat. Ngin sa ïa peit hadien ba ka la mih ka DNA test. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.